Khublei biang sa shisien ïa phi ki paralok nongpeit baroh bad ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kawei pat ka bynta jong ka Haduh Katno Phi Tep shaphang ka Tiranga jong ngi video 5. Hato phi la ju ïohi teng ba ïa ka lama ka ri jong ngi la ju pynher tang shiteng dieng lane half mast? Ym ju leh kumta khlem da don kano kano ka jingmut. Ka kit ïa ka jingmut kaba shong nongrim ha ki por kiba long kyrpang. Ka don katto katne ki daw balei ba la pynher shiteng dieng ïa ka lama lane half mast. To ngin ïa peit ïa ki katto katne ki jingshisha ba sngewtynnat haba ïadei bad kane. Kane ka pyni ïa ka dak jong ka jingsngewsih. Ïa ka lama ka ri India la pynher tang shiteng dieng lane half mast kum ka dak jong ka jingburom namar ka jingkhlad noh jong ki riewpawkhmat. Ïa kane ka rai la shim da u ne ka President jong ka ri India. Ïano la pyndon burom? Ïa ka lama la pynher shiteng dieng ha baroh kawei ka ri lada khlad ki President, Vice President ne Myntri Rangbah Duh, katba na ka bynta kiwei pat ki riewpawkhmat kiba don ha ka riti synshar la pynher shiteng dieng tang ha kita ki jylla ne ki thaiñ ba la kdew. Ka kyndon kaba kongsan. Ïa ka lama la pynkiew nyngkong sha khlieh duh jong u mast hashwa ban pynher shiteng dieng ïa ka. Ha ki sngi rakhe kyrpang jong ka ri kum ka Republic Day, ka jingrakhe sngi laitluid bad Gandhi Jayanti, ym ju pynher shiteng dieng ïa ka. Lait noh tang ha kata ka jaka ha kaba la buh ïa ka met basah jong uta u riewpawkhmat uba la khlad noh. Hangne ka don sa kawei pat ka jingshisha kaba ngi dei ban tip. Baroh ngi tip ba ïa ka lama lairong dei ban pyni ha ryngkat ka jingburom ïa ka. Hynrei hato phi tip kumno pat ban weng lane leh lada ka lama ka jot ne julor noh? Lada ka lama ka ri ka duh noh, ka Flag Code of India ka ong ba dei ban weng noh ha ka rukom ba dei da kaba burom ïa ka, lehse da kaba thang ne da kawei pat ka rukom kaba don burom. Wat ïa ki lama kot ruh ym dei ban bret ha madan ne ha ki jaka bret jaboh hadien ba la dep pyndonkam ïa ki. Dei ruh ban buh ïa ki la ka jong ha ryngkat ka jingburom da kaba pynneh pynsah ïa ka burom jong ka lama ka ri jong ngi. Te paralok baroh, ngi la poi sha ka bynta kaba kut jong kane ka episode Haduh Katno Phi Tep shaphang ka Tiranga jong ngi. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka episode, wat klet ban ïasam lang sha ki paralok bad ki bahaïing hasem jong phi, khnang ba ma ki ruh kin tip shaphang kine ki jingtip ba kongsan. Katba ngi nang rakhe ïa ka sngi laitluid jong ka ri India, to ngin burom ïa ka lama ka ri jong ngi da ka akor ka burom kaba dei hok shisha ban ïoh. Jai Hind.